Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ingkong ka school KJP nababamdu kading ka KJP Higher Secondary School kabadon Hamishon Compound kala ingkong hadu kata-kata hadin ka jingkemding ka bajubor kabala jia hakapor kumba arba JAA mentaka step kabadai ka step jong ka arpway tarik ubna jemang arhajar arpulai ong ka kubor ka jingjubor jong ka jingkemding kala bamdu ya shibun kibenta jong ka teka school tangba la seotu ba omdon ba mensau satie na ka teka jingji kibenta kibala syak bamdu hakading kide ki jing ding kibadai ki jingtai kibarim batla ong ba bun kibenta jong katai ka school kila ingkong lut